Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosesty Sawkmie ha ka sngi Palei jong ka 7 tarik u bnai Ïaïong 2022 u la pyntip ba shen yn sa shna noh ïa ka surok kaba pynïasoh naduh ka shnong Umphrew shaduh ka shnong Nongkohlew bad ba ka sorkar ka la dep mang pisa na ka bynta kane ka jingthmu. Ïa kane u la pynpaw ha ka jingïalang bad ki 10 tylli ki self help group kiba don hapoh ka shnong Umphrew ha ka jingdon lang ryngkat u Rangbah Shnong u Bah D Sohshang, u Rangbah Shnong barim u Bah E Langstieh, ki nongïalam jong ki village organization bad kiwei kiwei. Ha kajuh ka por u Bah Sawkmie u la pyntip ba un sa pynshna ïa ka office treikam jong ki self help group bad nalor kata un sa ai jingïarap ruh mar 5000 tyngka sha ki 10 tylli ki self help group. Hashwa kane u Bah Sawkmie u la leit ban jurip ïa ka Rosario Secondary School kaba don ha Mawsiat Khnam bad ïa ka Mawsiat Khnam Presbyterian Lower Primary School ha kaba u la kular ba un sa ai jingïarap na ka MLA scheme ban maramot ïa kine ki ar tylli ki skul. Ha kane kajuh ka sngi u MLA u la leit ban ïashim bynta kum u kongsan ha ka sports ba shisien shisnem jong ka Don Bosco Secondary School kaba don ha ka shnong Nongkohlew ha ka jingdon ryngkat u Parish Priest ka Mawlai Parish u Reverend Father T Nonglang bad kiwei kiwei. Te haba ïadei bad kane ka sngi kaba mynta, kumba la pynpaw na ka liang jong i President jong ka VO ba i la ong ïa nga naduh nyngkong ba kaei ka jingthmu ka jong ki kum ka self help group lane ka VO ba ki la thmu hi ïa kata ba ki ong ngin pan ïa kata ka, mo, ka office treikam ka jong ki. Khnang ba kan pynsuk namar ba kim don ka office, lehse nga lah ban ong khamtam ka por lyiur, ka por slap. Lada ym don ka ïing kaba biang ban shakri ka kam, nga ngeit skhem ba kan long ba duhnong namar balei ki kot ki sla ki jaka buh kine ki kai kim biang. Te ngeit skhem ha kane ka kynti kaba mynta kumba i la pynpaw ba na ka liang jong u MLA ba don bym jngi un sa ïarap haba ïadei bad kata ka office. Te nga ai khublei ïa phi shibun bah ka jingleh bha ka jong phi na ka por sha ka por. Te nga kwah ruh ban kren khyndiat ha kaba ïadei bad na ka liang ka shnong jong ngi ruh, na ka liang jong i bah i la ong ba ka surok. Ngan kren hangne mo, ka surok kaba ïadei naduh Nongkohlew sha Umphrew. I la ïakynduh kine ki sngi ba la taïew ba la leit noh, i ong ba yn sa sdang noh shen ban pynleh ïa kane. Te nga ngeit skhem ïa kine kiei kiei baroh ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba ka jong i bah sa lah ban trei na bynta ka constituency bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad nga kwah ban kyntu khyndiat bah ha kaba ïadei, nga kwah ban ong ïa phi ha ine i por iba lyngkot. Te nga kwah ban pynsngew ïa phi na ka liang jong ka shnong. Te nga kyrpad jur ïa phi da ka mynsiem ba sngewrit ha kaba ïadei bad katai ka lynti na Umrynjah mo, lehse kan sa wan noh ka lyiur. Itu khyndiat ba ngi la ïakren mynne. Nga kyrmen skhem ba ki baroh ki jingthmu ki jong phi, ba bha jong phi, phin sa pynleh noh shen ha kine ki sngi ki ban sa wan. Te nga ai khublei biang sa shisien ïa baroh ki para nongshong shnong, khamtam ki SSG, nangta ki VO, ba naduh mynta ka sngi lehse na ka liang jong i bah i la wan ban survey haba ïadei bad kane ka office, i sa ïoh noh shen hi ban shna ïa kane ka ïing ban pynïoh ban pyndonkam ha kiba bun ki liang na ka bynta ka bha ka miat jong u shnong u thaw, ym tang ïa kita ki SSG, hynrei ha baroh hi, baroh khoit hi jong ka shnong ka thaw. Na ka liang jong nga ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i bah namar ba i la wan ban jngoh ïa ngi mo mynta ka sngi shane sha Umphrew. Nga la leit shisien shatei ba i ong ngi sa wan hi shane. Te ngi la sngewkmen mo ba i wan jngoh hi ïa ngi mynta ka sngi. Te ngi sngewkmen ka dei eh. Te na ka liang jong ngi te ka jingkyrpad ka long ba ngi kwah ïa kata ka office ba ngin pyntreikam bad ngin pyntyllun ha ngi tam. Te nangta ruh ngi nang don hi sa kine kiwei pat ki jingkyrpad mo, ban jingïarap na ka bynta jong ngi SSG. Nyngkong te ngi kwah shuwa ïa ka office. Na ka liang jong nga ruh nga ai khublei lang ïa phi baroh. Wat la ka dei ka por kaba bun kam mynta ha ka por thung por tep, hynrei phi la ïa pyllait por ban ïa wan ban ïa don lang. Ngi don bun self help group, ngi don haduh 10 ngut, 10 tylli self help group. Te kawei kawei ka self help group ka don kumba 10 ngut, 12 ngut. Te hynrei mih lut baroh te ngi lah ïa bun, hynrei ka por kaba khapngi pat ngin ym lah ruh ban ïa poi lut, hynrei nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ïa wan ha kane ka por. Ba ka jingïadon lang ka jong phi ka long ban ïa ai mynsiem lang ïa i bah kumjuh bad ïa ka VO hi ruh baroh kawei. BDO i ong ba ïarap ïa ka wages. Te na ka liang i Bah ba ngi kyrpad ba lada i Bah i lah ban ïarap lang kiba i tiar long kan kham pynsting ki. Bah, ngi klet ïa ka jingleh bha jong phi na ka por sha por haduh dang shuwa ngi dang long rangbah shnong, katba pa la phi, katno ka skim kaba ngi pan, ngi pynduh haduh ba da ïoh. Te kane ngi la donkam shipor ïa kane ka ICDS, ngi la shu slang. Ngi leh kumno kumno ba ki tur ngi leh ai jingthoh lang Bah lyngba ka ICDS, ngi trei ba kham kloi la ïoh ai jingthoh Bah la saiñ. Te mynta sa kane ka ïing VO ruh ngi la leit mih ha ïing Bah, mar shu mih Bah la wan la ka jong khmat, la shu long noh hi kane ka kam. Na ka mynta kane ka office VO ka long ban dei la ai Bah kane ka office na ka bynta ka VO, ka long na ka bynta ba kin kiew ki SSG jong ki kynthei. Na ka bynta ka ïoh ka kot ka kamai kajih, lada ngin don kane ka office, lyngba kane ka office nga ngeit ba ki nongshong shnong ki longkmie kin biang ka kamai kajih, ryngkat ryngkat bad ka sorkar ka jingïarap pher pher, te phin nang ban treikam ha ka lyngba kane ka office. Kin sa mih nangtei ki ka kamai kajih ka SSG kaba biang. Ai khublei shibun eh ïa phi ba ki longkmie kiba la shim khia kane ka por, phi la ïa wan mih lang kane ka por, ba ka jingwan jong i Bah shane kan sa pynkiew ïa ka SSG. Te khublei shibun ïa u rangbah shnong na ka liang jong ki, na ka liang jong baroh ki group ki jong ki SSG kiba don hapoh jong ka Dorbar Shnong Umphrew. 10 tylli ki group. Mo, 10 tylli ki group mo. 10 tylli ki group. 10 tylli ki, 10 tylli kyrteng. Nangta ngi skhem ka long ba ki kyrteng kiba sngewtynnat bha kyrteng. Sngewtynnat bha kyrteng, ka shong ha kyrteng mo. Ngi sngewkmen bha kyrteng, kiba sngewtynnat bha kyrteng, kiba ai kyrteng. Te ngi skhem na ka liang phi phin trei bha, phin leh bha na ka bynta kaba ong mynne na ka liang rangbah shnong, na ka liang jong i president, secretary, na ka liang deng bad na ka liang Elgin. Te ka jingthmu ba form ïa ka SSG na kaba kham kongsan eh na ka liang jong phi ka long ïa ka ban kyrshan. Ban kyrshan ïa ka group, ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw baroh khoit. Ka 10 group ngi trei bha. Kan sa poi ka por ba ka shnong Umphrew ka sa long ka shnong kaba bit, kaba biang, kaba roi ba par, dong sdang. Te ka jingkyrpad jong nga ïa baroh ki SSG, sngewbha ïa trei bha. Ka jingbit jingbiang hi ka dei ka jong phi. Ka don ka group ba skhem kaba, don ka group kaba na ka liang phi, phi lum pisa, phi ai ram para member. Don ka group pat de nga skhem kiba na ka liang jong phi, na liang phi, phi rep phi riang. Don na pdeng jong phi, group jong phi, lai jong jong i bynta. Lai jong jong i bynta iba na ka liang phi don. Te kaei kaba donkam, kaba donkam ba hap sngewthuh jingmut shi group. Mano mano ba khot ka group kam sngewthuh jingmut, para 10 ngut kam sngewthuh jingmut. Kano kano kaba, na kano kano ka jingmut bym biang, sngewbha ba na ka liang jong para member ba ïathuh ka group. Ka jingkyrpad jong nga ruh ka group hadien ba na ka liang jong phi pat de, phi la ïa thmu kano kano ka kam, sngewbha ban ïa shakhmat. Ba na pdeng jong group don mano mano na pdeng member jong ka group kiba shim ram na ka group, sngewbha ïa ka ban pynphai. Namar ba na ka jingbit jingbiang. To ki don ki group, ki don ki group kiba trei bha. Ki don ki, la don ka pisa, ki la don pa ka pisa. Ki member ki don, ki don ki member kiba shim ram na ka group. Te ka group jong phi ka sut kaba duna. Na phi pan sut, na phi pan sut, na phi pan shim ram na kiwei, ka sut kaba heh bha. Mo, ka sut kaba heh. Ka sut jong phi ba rit bha sut. Na ba rit para member. Te namar ki don na pdeng jong phi kiba la mad ïa kane. Namar ba ka group ka trei bha. Ka pisa ruh ka la don, phi la ai jingïarap para member. Ka dei ban shim ram para member. Te ka jingkyrpad jong na ka liang jong nga bha ban ïasiew bha ïa ka pisa. Nang balei, khnang ba ka group jong phi kan nang heh, kan nang heh, kan nang biang nang bit. Te to ha kaba dei bad ka office. Te na ka liang jong nga ka jingwan jong nga na ka por mynta, kawei ngan pyntip ïa phi ba ngin sa shna noh shen mynta ka office jong ka BO hangne hapoh jong, hangne hapoh ka shnong jong phi. Na ka bynta ba trei kam trei jam. Te nangta pat de ngi skhem na ka liang ka shnong ka la pynbeit lypa ka jaka. Ka jaka ka na ka shnong. Te nga te kam don jaka, ne kam don na ma. Ngi skhem ka shnong ka sa ai jaka ka shnong, ka sa ai ka shnong ka ai jaka. Ka sa shna ha ei ba ka shnong ka pyni. Te ka sa shna noh na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei ka jong phi. Te ka bynta kaba lai, kaba na ka liang jong nga nga kwah ban pyntip hangne ha kaba dei bad ka lynti. Ka lynti nangne na Umphrew bad sha Nongkhlaw. Umphrew Nongkhlaw, ka sorkar ka la sanction. Ngi sa sdang noh mynta ïa kane ka lynti nangne na Umphrew shaduh sha Nongkhlaw. Nongkhlaw ka sa mih noh mynta ka lynti. To ha kine ki snem ba la dep, ngi la sdang ïa jingtrei malu mala. Wan noh pat de u Covid, la hap ban pynsangeh noh pat de. Phi la hap ban pynsangeh noh ïa ka kam namar ba wan noh Covid, ym long trei long ktah. Te nga shu pyntip ïa phi, kane ka lynti mynta ka sa ïaid kam noh. Te na la, na sha la dep kane ka lynti nangne, na ka liang phin sa suk sa saiñ ki paidbah, ma phi ki paidbah phin suk sa saiñ. Kiba leit mynta sha Mawlai, ym donkam shuh ban leit sha Umrynjah. Ym donkam shuh ban leit sha Umrynjah. Leit sha Umrynjah, leit sha Umrynjah, nangne sha Nongkhlaw, Nongkhlaw, pat de poi sha Mawlai. Wan phai ruh mynta. Wan phai ruh, wan phai la suk, la kham suk. Te ma nga ruh la suk. Na ka liang jong nga ruh ka la suk ban wan hapoh shnong hapoh thaw. Te ki manabar la suk. Te ka jingthmu jong nga hi na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Umphrew hi baroh kawei. Te kum u nongmihkhmat khmat, nga te nga pyrshang ïa i bor barit na ka bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong phi. Donkam ïa te lang na ka liang rangbah shnong barim, rangbah shnong thymmai. Bad kumjuh ruh na ka liang jong nongkam ban ïatreilang lang. Khnang ba na ka liang jong, khnang ba ka shnong ka thaw kan roi kan par. Te nga ngeit skhem khamtam mynta, na ka liang jong phi ki SSG, ki trei bha na SSG. Te ngeit skhem na ka liang jong ka shnong ka thaw ka sa kiew bha ha baroh ki liang. Te ym tang na ka bynta kane ka office ngan sa ai. Na ka liang jong nga nga pyntip ïa phi, kawei kawei ka SSG, don 10 tylli SSG, nga sa ai jingïarap mar 5000 kawei ka SSG. Kane ka long tang ka jingïarap jong nga, SSG jong phi mar 5000. Ka mut 5000 kawei SSG, 10 tylli long 50,000. Nga sa ai jingïarap na ka bynta kine ki SSG baroh na ka liang jong phi. Hadien nangta pat de, ki don ki SSG kiba trei kam bha. Kiba trei kam bha SSG, nga sa kylli na BO. I BO bad secretary ki sa ai report. Dang paidbah na ka liang ki 10 tylli ki SSG ba don hapoh Umphrew, kiba trei bha ki dei kita. Ki don ka skim kaba kumta. Te nga sa buh kham bha ka. Mo? Nga sa ai ka skim kaba kham heh ïa kino kino ka bynta ki na ka liang SSG kiba trei shitom. Ka jingthmu jong nga na ka liang phi ka long ban pyntrei bha, ban nang pynheh na ka bynta ka group jong phi. Haba biang ka group, biang, haba biang mynta ka group, ka mut kham biang kham bit ma phi. Phi ïoh ban ïa peit lam ïa ka jingdonkam baroh. Namar ka sorkar ha kine ki sngi mynta, sorkar ka la pyrkhat bha, ka la pyrkhat bha na ka liang sorkar. Ka sorkar ka la pyrkhat bha ban ai jingïarap shimet, na liang shimet kam biang, hap ai ka group. Te ngi sngewkmen, hangne hapoh ka shnong jong phi mynta don ki longkmie, ki don pat de, ki don sa ki rangbah. Te ngi skhem kane mynta ha kine ki rangbah ruh kin hap lang mynta. Te kano kano ka kam, nga kwah ban ai jingmut mynta na ka liang ki longkmie. Peit hapoh shnong hapoh thaw, ngi sngewkmen, ki dukan sha, ki dukan la sdang mih, dukan la sdang mih, jingdonkam la sdang mih. Na ka liang jong ngi sdang leit jong jong. Ka jingkyrpad jong nga ïa ki longkmie kiba thmu ban leh kano kano ka business. To ki don kiban shu ai ram. Don kiban shu trei kam hapoh shnong hapoh thaw. Don pat de mynta leh ka jingpynpaw ban sei kano kano business hapoh shnong. Lane shabar. Ïa peit ha kata rukom leit jong jong mynta. Da 10 tylli ki group, 10 tylli ki business. Da pra ma phi la biang. Phi la ïoh ïarap te, ïarap iwei iwei, ïarap la jong jong, te mut la ïakyrshan. Para ma phi la ïakyrshan ïa ka group na ka bynta ba kan heh ba kan san. Te kaei kaba nga don kaba sah hi hap ïa kaban trei shitom. Trei shitom na khnang balei ban ïa biang ïa bit. To shuwa ba ngan shong ka jingkyrpad na ka liang jong nga na ka bynta ïa ngi lang baroh ki longkmie. Baroh ki longkmie sngewbha. Sngewbha ka long ïa kaba u snem 2023. 2023 ka election ka sa wan, Bah P T Sawkmie sa pynbiang, nga kwah pynïarap lem ïa nga. Ba ngan nang jop, ban peit, ban khmih na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei na ka bynta jong phi paidbah. Haba jop Bah P T Sawkmie, na ka liang jong phi ruh phi kham sngewshngaiñ. Peit ngan ïathuh lypa ïa phi, kane ka kam lah pynbor. Ban jied mihkhmat lah pynbor. Mar hapoh kyndong ym leit phi, ym leit lang Bah P T Sawkmie. Lem nam marwei marwei shimet. Te ka shong ha phi. Te nga ong da pyrkhat bha, son bha. Bad ïano phi ba phi no ban pynlong MLA, u MLA u long u kpa. MLA u long u kñi u hynmen rangbah. Kano kano ka jingdonkam, kano kano ka jingeh, kaba na ka liang phi phi ïakynduh phi ïashem. Ki sngewthuh ka long nga tip sngewthuh kham bha. Nga ju ong paidbah, peit nga nongmihkhmat, nongmihkhmat ba tip kham bha ïa ka duk ka suk. Kane ka skim kaba ngin ïoh mynta ruh ym duna ïa ka, la duna 3 klur 4 klur tam. Kane mynta, kane ka skim ne mynta, kane ka skim shna surok 3 klur 4 klur tam. Kane ka skim kaban shna surok hangne mynta. Ha kane hangne mynta ka jingmut jingbiang jong phi. Sien pyrkhat. Lada phi ong leh, leh ïa kata ka klur. Ano nga shinak shinak ham biang eh. Leh phi ong na. Hynrei kata ka biang. Dei mynta kaba sah, dei nga shinak shinak, ka pisa, la lut pisa, jynjar biang sa jynjar biang. Hap ïa kjat, hap ïa kjat biang na poh na station pulang na poh shnong shapoh. Ïa shu byrjah hap ïa kjat biang. Te lashai, ong da ïoh surok hangne. I kali na poh, na kali na Mawtawar. Na Mawtawar na station. Ki nong Umphrew, mano ba leit la, kata la buh pa station te. Kata station ka ki taxi ïa pa Mawtawar. Sha Umphrew, mano sha Umphrew, sha Umphrew. 10 tyngka, 10 tyngka shi khlieh bri. Ter kali. Nangta kumto ter, haduh hangne. Hangne long station, long station. Hangte station, hangne station. Kiba leit ba, kiba na ka liang jong ki paidbah. Kiba dei jhur, dei jhep, dei sying, dei nutai ruh. La suk mynta ter. Ka jingthmu jong nga, kane mynta, ban pynsuk pynsaiñ ïa phi. To nangne kaba surok mynta, kumto jai shuwa. Kan ïa perfect, ym slem shuh mynta. Kontraktor la dep jied, ban sdang. Mo ruh ba shnong ka thik ka bynta hangtei hapoh. La sniew than ruh ngin sa pynleh noh. Ngin sa pynleh noh, ngin thied mynta ka biang. Pynleh noh katu. Ka ma suk ngi la thmu ruh la kumno kumno. Mynta ïa ka ban shna ïa ka jingkieng. Ka jingkieng dang na Umphrew sha Umrynjah. Na Umphrew sha Umrynjah shna jingkieng. Kata la ngi dang phah survey mynta. Ban shna jingkieng. Ka ban suk. Ban pynsuk na ka bynta jingmut jingbiang. Ka hapoh shnong Umphrew, baroh kiba shnong hangne, kiba kham bun ki trai shnong. Kiba kham bun ki trai shnong ne, kiba shong hangne, kiba shong hangne, ki la shong tymmen shong sah hangne. Namar balei, namar ba pyngngad, ka bha ka khyndew ka shyiap. Tang ne phai biang treh shuh te, lem noh na. Ym dei na, ha? Te mano majority hangne, ba shong tymmen hangne. Te na, te baroh khoit i, la pynlong da ka por ka dei ka hap ban leh bha, ba balei baroh khoit, baroh khoit ka dei ka trai shnong, ba rep ba riang, pynlong shnong, pynlong thaw. Ka shnong mynta Umphrew ka la dang heh bha. Kane ka surok ka la ïa, kane surok ka la ïoh sanction, mynta sdang noh, mynta ban bit ban biang. Te sa shisien nga kyrpad na ka liang jong nga. Na ka bynta jong phi ki longkmie khamtam. Te ki longkmie, ki hap ne kane khana lem, kan bas lem. Te u kpa te u shong ha ka longkmie. Sa ong longkmie te leh lang te u kpa ruh. Mo? Sa ong longkmie te la sa la kan bas longkmie te. Dam treh baptis sa kmie te blong ho, dem non. Te phi ym non mo, hap ïa ken hap ïa khana hap ïa ki. Ym dei tang kane, ka seng kat ba donkam. Peit na ka liang jong nga hi kat donkam. Kat donkam, kat donkam na shnong donkam kat. Te ka, la ka dei shimet, la ka dei shimet, la ka dei shnong ka thaw, la ka dei ka skul, la ka dei kino kino ruh ka donkam bad phi. Te nga sngewbha ban kyntu ïa phi ne ka por mynta. Oi, te kat ban nga, na ka bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong phi paidbah. 5000 ïa i group. Nem non na, mo. Phi ong ani ba phi dang duna da san. Mo phi 10 tylli ki group. Tang kawei, ala kawei ki 50, nem non na kong. Mo, phi biang lang mynta. Hap ïa biang lang, balei nga pyntip ïa kata, na ka liang jong nga ba ai ma san san. Namar lashai, shibun ka group, iwei ai khyndiat, iwei ai bun, ta te ngam long da. Paw, hap leh kumjuh i khun. I khun haba pynthied juti, hap thied juti lang. Haba pynthied shol, pynthied lang. Haba pynthied mynta, jong kyrshah, pynthied lang, nem non na. Pa te, mo? Hap leh ha kajuh kajuh ka rukom. Te ka jingpyntip na ka liang jong nga ne ka por, nga sa pyntip ïa BO. Nga sa phone ïa BO na ka bnai. Ïa ma kynduh tang ki president secretary. Ki president secretary nga sa pyntip na ka liang jong phi, ban hap na ka liang jong phi, ban shim ïa ka pisa na poh ïa jong na Mawlai nangtei. Ba ban sa pyntip ïa sha ka group. Te kiba wan kynduh ïa nga pat sa wan tang president secretary. Namar la lut ba sha ba da, nam, ba. Ma, na phi ym non na. Nga lut kata. Ka sa ba kali ba ïa da. Na phi ym non na, ba kali sa ano nga, ba kali ba sha ba lut ano nga. Tang sa ja wara ba group. Ba piti ru sngi, ka kong lupa ka ba sha, ïa president secretary ba sha, ba kwai, ba dumal, ai ba piti. Te, mo thik. Wat di dok shu na 5000 na da ong ba piti. Dem non na. Mo, ke thu mo na lupa kumta. Namar lashai khnang ba president secretary nong peit. I ba kumba la kular kumta, kumta hi ka long. Namar kin don ki group ki ban sa ai da ka MLA scheme jong nga. Lei ban sdang kam sdang jam. Ïa kita ki mut ïa ki bat trei kam. Kiba treikam ngi sa ai da ka skim MLA scheme. MLA scheme ka shong ha u MLA. Ïano ban ai, ïano ban buh, ïano tai. Peit kum kane ka office. Kane ka office ba nga shna noh. Ba balei ba kata ka skim, kane ka MLA scheme. Kaba ngin buh mynta ka long kane ka skim sdang noh kane mynta. Te ngi community ba kiei kiei baroh kin ïaid beit lynti. Khublei shibun, khublei jingmut, khublei kyrkhu ïa phi.